Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka all lingam organization ka khot ka wer ya baro ki Paidbah nagabri hanyotrap khenriam upnar ubhai uwar umaram ulingam banwan shaka Dongrynniew festival arhajar arpuhenrio yakba benong hanongjri southwest khasa hills district u Dr. B Mausor president ka ALO hagjindon langru uba Bendrowell Hasha general secretary ka ALO ulong bakani ka tamasa kanong hashpo bat khatway tarik ubna yayong arhajar arpuhenrio but shibun ki aka ki bompat jui ngin sayi hakbede bat kaching riuspa jong kanyam kerukom jong gajat benriu lingam shu ulo ongru bahkan ka festival kandon kaching shat kum ka shat sen khandrum ka ba khat ar sien kit lani khat ar group but yagani kaching shat unshat tang ki shenrang namar ki hap mare bat masti but lajupanan kam yagani kaching shat tang hakapo le nyam dap snam ubayap but yang buram yikiriu he hakanu program nangta ka shat linyang bat kiwe de. Dr. B Mausor, President Jonga Olengam Organization. Ikot sngeobha yapi baro shaka Dongrynniew Festival kabanlong hakashpo bat katwe tarik jobnai April ajara pondriu Hanongjri Southwest Kasil District Meghalaya. Hagane ka festival pinsayo ishibun keke kiba pimpat jiu imeno bat pen iya ke jeng ruspa jong kaniam karukom jong ijaj benderu lengam pinsayo i ke jeng shat kawe kum ka shat sing kerum kabakhat ar singkit kani ke jeng shat kalaban shat tang kisendrang ki kenthai kim laban shat ya kani ke jeng shat namar ke jeng mare ke jeng masti kebadon kam hagade gerkom shat lapedon kam yang gede shat hagaba pendep ya kaniam garukom kum juru hagaba bedeng sngeobha ya kihe ki hain bat kiwe kabar kajing shat leniang hagade kajing shat la shat lang shinrang bat kenthai nangta kashat rang rai jenot kashat lengpau plang kashat lormin srei kashat klong tham bat kiwe kadonru kajing pen i riam tan rai shinrang bat kenthai kadon karkom shat tan rai kaba phila ban yomat atu gesngi lada phiwan nakata katau ni ketpat bapin pelai por kenang hagatu gesngi ikot snge bha ya baro ijat bedriu nak leng perthairu lada don hajan khamtam ya nakabri unyutrep ukhendrem upnar ubhoi uwar ukhatsau phra umaram ulengam natai ki khna ki khlung baro lada philai ban sakhi dalaga jonga khmat ya ngakwa tang ban batai ya kini ki jajing elekai te hakane ka Dongrynniew festival arjar arpendriu nidon kane kajing elekai kum kane ka traditional dance group bat solo folk song group bat solo nata ka juradiang ka chat sing khnrum tang halot chat lenyang thak khonbli leubungha chat rangra jernot chat lengpau phlang chat lor misri klong tham ring ping wa kheng put bong bana rui susu traditional dish kum kalai bensim hur nyangrang hur pagli hur jamanir bat kiwei nang takane ka rice beer lan ki kiat along shat tan rai jong ki lengam yat khon yat thang yat phnaj nang tak jing yale kai tan rai ro kum ka mau pon ka so tengko nya kendau si nya ring lang kanai nang tangi don ro kane ka jing ya tu khana pateng kum ka pertek nang tak yakop tho patri chpang ka shongkha shongman jong ki lengam nang to tho ese chapang ka jongbang tan rai am lengam nang tak don ro ka quiz competition nang tak don ro ka jing pen i ya ka rem ka bej tan rai ki lengam ka don ro ka jing ya compete ha ka jing than jing thir tan rai ki lengam kum ka pra khrei katha dongpru
Kaila, Dip, Khanam, Sanghoj, Spung, Shile, Pudung, bat kiwei kijing tan. Nang tangin donro kana kajing keren jong ki riurang ba chapang ka history bat riti dustur jong ki lengam. Nang tangi donro ka competition ka JK ka badebit tang jong ki lengam yakine ngilaban yo haki buntli ki kategori haki leng ka donro ka jing Yakob master bat miss Dongrynniew arjar arpenriu. Baro kini ka jing lekai ngilasha free entry nrei ka don pat ki price hala ka jong ka price bangin ai da ka song pisa bat ki certificate nak ta kinong job kata ka bakardang ka beningkong baar bat balai te kuble